Kublai pi barok ki bape ya kane ka video ka kerteng ka jonga ka de uleri sucian bat ngade uwe na kiteng shop ubaju ak haki film kasi hakaju ka por ngala penmi ru sibun teli ki film kasi hakini ki snem ki blalen dang hakini ki kendiat benahi ngala penmi ya ka we ka film thamai ka jonga ya ka bangala ai kerteng kome jonga hapo biju cinema hall Shillong bat mentang awan ban pentip syapi bat lese kane kande ka khobor ka basngong tenat bat ka bakamentam na ka benta ka jongpi ki nong song snong jong ka thai nong stoin bat jong ka west kasi hilsi barok ka we namar ya kane ka film kome jonga ansawan ban pen ino hapo new nong stoin ha meko fat hall ha ka khatsau bat khatsan tarik u oktober arjar apoa ka por ban pen i ya ka te ka film kan long ha ka khatsau tarik an sedang ban pen i ha ka por khatwe beje men step ar beje men sngi bat nriu beje jan mien kat ba ha ka khatsan tarik pat an pen i hadu sau tili ki show ka first show kan sedang ha ka por si pho beje men step ka second show ha ka por si beje men sngi ka third show ha ka por sau beje men sngi bat ka last show pat kan long ha ka por nyo beje jan mien te menta tungin ya phai khandiat chakan ka trailer oh smut na plak ni ketate makin bok riang punya kloin ka kam Piete ketien ne piete kemut ru ngimtip. Usok jauh numla ban kelas tiang lanu ru. Usok jauh unyelong sok jauh hi un jauh be hi. Bye ba. bye ham May ngaruan yakin mau kicing seneng kicing kerau kijong pi. Hello Don Bor, ngamut ban ong yeme, balasay me haban litre na sport Shillong. Namaru tu kena umpat danang ba me bentre. Ngamihun ya karu kom tre ka jong u. kunungan bread ipi dengan bread ipi along mga bread ikdo asnam jong Tang ba na ying jong pi kan sha hi tharai. Kajengkit jong u bapli. Kalong ka bakhia sisa hadu kata. Le kum no me. Kat badang bela jong ki wei te. Hap hun hi hap penyai meki. Tang ba bali phimwan ya rap kran no ma pi. Khna ma kan shan ya bat kan sha yanga. Ho oi mai. Banyai kan mau ka burom jong ka yeng kasam. Kham tam e ya pi mai. शाला दिमाग का तेरा habak ngayon manager ko me hebe patnga mga pantkiwe me kameli sate kadisha ka brio ka ba brio pat ka bhajan long atu takta ngayamat pelatika pat dai tang ka jingya phi abala on penyaklan yang apa dia phi Ni ngada kwa sha bon nong be jonga. Henry kumno kanyan plahu namar kam de ka kame kan thai ba kan plahu shinrang. mapita babdiyo ba menta jing shanya bapura pikir sai da jing itbanala mga latip mamelatip lawyang katulok sa snong klem don kamatip pila por khat ba Haba pidai ka samla jong u. Pimte bi ya kane kamba ba ulale. tangba ladang ambekla kameli saru kadan jungmun bak itnap yanga kumbalong mangai Ngam so ya hap she ru. Saka wei ru. Dei parajan lada dei khasite ngadang nang kin ma perkhan. hoj mga day dukhar mga labon katu parlok khasi baro lakhen nga kum khasi lut hatongan susakut kumne marwe nganom yo lok shole nuru अरे यार इधर आ Ngam lu coban pe persya. Ya ime ba iba. Pim de kin me pen sopo na sore de de tang ma video nong balas ngi. Karandang ru ajengam. La suksi imat yang ni brio. May. Kat hado bon da shamno ya jing imbrio ba kodor tam. keme dang lisuk no badi hap bak ngakulman masalah hinang ni sar ngine kumne na pat bat anda kilas ai di kini ki jo ki jap sen ki bapuk kelaingi Syari bajai ngadan tang marwe Jai syajai bana ying imai dak ba kilek kumne ki pencot pen pria pen man ya ka chat ben riu ka jongi Ngin penchistom dak batang e. Pitim nam hai ki don menta. ngamdei bapok senrang ko mapi daki pomut ngani yo Subham ma yang
Ngala ba kelas bapalan? Te kumba pila dep UI ya ka trailer jong kena ka film ngangin scam ba pila internet ya ka kumta nakaliang jonga ban nakaliang jong ka tim jong ka film kome jonga hi barok ka we hi kerpat juri pigi pait ba pin sko ba ban ai ka jing kersan ka ba pura ka jong pi yangi da ka ba one page ya kena ka film hakite ki tarik bat ki por ki balabu u blei unang ka khui pi ha barok ki liang kublei shibun kublei shi jarngo